Bidang laban play, bidang laban ya, hasilin terjongkas men, hasil berkah. Latin tiup ya mitra. Ladu menta saya goipat kasnem arhajar arpuar. Bat nginom la syu banyo yaka. Kiai baro la kilong ki jingken mau ki bakmen. Ne ki jingken mau ki basosri. Kin sa syusa setang ha ki jingken mau ki jonga bat jongpi. Dang tang menta kasngihi. Bangi dang syujam yakane kasnem kabat thamai. Kasnem arhajar arpulai. Kum tanga sngeu bakadang long kababiang bahaya nga bangan ai kublei snem thamai basuk bakmen yapi baro ki paralok ki parajor ki parabanget Kristan hakane kapor bat hakane kasngi kabamenta snem thamai basuk bakmen badap kerhai yapi baro hakakerteng kabathiang tam kajutrai unong penimbe jajongi ubalong Jesus Christ. Ya kakentin Januari ubalong kakerteng jong benai ubat nengkong jong kasnem. Lashim kalyang nakaktin Janus ubalong kakerteng jublay jong kikrik handai. Ulong ublay ubakin nong room hakipor men barim kinget. Ba ulong ublay ubaap yaki jingkang jong kilong ying kilong sem ki jong ki. Nangta ulong ru ublay jong kejing sedang jong ki baro laong baki krik men hendai kila tau ya kadur jong uto blay Janus hakadur jong ubriu ubadon ya kadur khmat na syakmat bat kadur khmat na syadin kumju bat ka jingmut kalong ba ula ban khmi ya ki basyadin Badya ki ba syakmat hakaju kapor. Balayatu yangi bahakita kipor. Kinongrum hendai ki jupan ya ki jingker ku na unublay Janus. Haswa bakin sna ya ki jingking. Haswa bakin sna ya ki ying kisem. Bat kino ki jingtay ki bathamay ki jongki. Kumtaru ubnai Januari, ulong ubnai ubadon haka jingkang, jong kasnem, ubanga bat pi ngila ban pli, bat ngila ban yoi, kendiang, la kalong ya kabalay no syadin, bat kum juru ban pet, ya kabenta kabasyakmat, kani ka jingpet syakmat, bat ban pet syadin, kan yarap yangi para banget, ban yoi bat ban khmi ya ki basyadin bat ban yoi ban penbet ya ki jing bakla ha ka jing im jongi bat ki babharu bangin bu ya ki kum kanong rim naga benta ban kham pen ba bat ban long kum ka jing hikai ya ka jing im jongi haba pai pat syakarukom khen banai jongi ki khasi kilong shua man shua jongi kila ai kerteng yau benai uban ningkong jong kasnem da ka kerteng ubenai kelalengkot bat ka jingmut jong kane ka jing perkhat kalong kumne ba ka jing im jonga bat jong pi kibreu kala kelalengkot no man la kasnem kumta para banget
haman ba usnam thamai uan ken mau uan ban pen lengkot ya ka jing im jonga bat jong phi da ka ba kateno shisnem man la kasnem kumta ka jing im jongi kat banang ya kisnem man la kasnem kala nang yai kelalengkot hakane ka Sunday lane ka sngiu blay ka baning kong jong kane ka snem ngakwa para banget biit bangine penlet jingmut halor jong kane ka phang ka baong to mi no da ka bakmen to mi no to ngin mi no da ka bakmen hakabangalayo ban pensyong nong rim ya kane ka benta jong ka jinge puson hakane ka sngi ka bamenta kalong nakakitab ka jong Isaya kalanong ka basan posan ngan shimban pule ya ka khot ka bakhat ar bat ka khot ka bakhat lai kiktin ki baong kumne namar phin mino hakabakmen bat on yalam no ru ya phi hakabasok kilumba bat kilumrit kin yak ang penjam yala ke jingruai hakmat jongpi bat kiding karengkeu baro kin yathap kti ha kajaka usya unmi uding kse bat ha kajaka usosya unmi uding martil te kanlong kanam yautrai kadak bom jukut kabanom od duno para banget biit bat paralok Kristen baro kane ka kubor jong ublay ka kubor na kabenta jonga bat jongpi ha kane ka sngi ublay ka Sunday ka ban ningkong jong kane ka snem ka bamenta ka snem ar hajar ar pulai bat ka jingkot yang abade pi kalong bangin mino na kane ka snem ka barim bat bangin yat lengba ya kane ka snem ka batamai ha ka bangin mi bat ngin yat da ka bakmen unong ya tholopa Isaya ulakren ya kane ka kentin hakikon Israel ki bala sharing rau shababilon haka spa snem ka basan spa pra pon riu bisi laong balarano yaki kun Israel na Jerusalem bat nakari kabi jongki da kita kinong Babylon bat kila day bandon hangta hari nong way hadu ar bat lai pateng banriu shisha don napeng jongki kibalala ban penjo ban penjan yalade hang ban syong ban sa hangta henrei laong badon rubon kiwei pat kibom syamlala kibom nang ban kalathia kaladem namar ka jingkwa jongki ban let phaipat shala ka jong kari unang ya tholopa Isaya utep usngau tho bat uyo ibha ya kane baro uyo i ya ka jingdu jingkermen jongki uyo i ya ka jing no men sem jongki uyo iro ya ka jing sha shitom kibriu ublay hangta hari nong way oh ka jing long temen kalawan lap hagi babon kabamut baka jing kermen jongki banlet paipat shalaka jongkari kam don shu hakaliang jongki henrei hakita ki nong way ki nong Babylon henrei unong ya tholopa Isaya uyo i ba ublay udang bat hakilang hokti ki jong u yaka history jong kapor haka sanshar ka kadar bat ka imlang ka salanghi baro kawe bat ka ne kalong ka kubor ka baba nakabanta jongki haka daga jing pertajam kajong Isaya hi hakalanong ka saupau kat kot ka beneng kong wong to pentengan pi yu padlang jonga ong ublay jong pi nabakakti jong ublay kan sapau hakajing seno yu wepat upat sya bat utaw day seros uban sawanra
ya ki an ki kanun ki batamai, ki polisi trekam ki batamai, ki ban sala ban pelaj no ya ki kon Israel na kata ka jinglong brau bat ban lej paipat shala ka jong kari ha ka bakin sala bantei thamai pat yala ka jong ka jing em hakil yang baro hoj haka sensyar ka kadar ka yo ka kot ka imlang ka salang bat kum juru wat hakaniam para banget beit para lo Kristan baro ki pernah mensim ki ba kodor baro ki ne kisngi ki ba ngingi immenta kim dalong satya kisngi kisnem ki ba ai jingkermen yanga badyapi berkat ya ki jingjia ki bang yo ing yo snow ki bajia halaka jong kari ka jing roi stat jong ka jing snew ki kampen trempen smith ki babunjat ki jing ya bertantma ka wei kari ya ka wei pat kari ki wanra satang ka jing du jing kermen hakil yang baro ki jing ya pen ibor ka sarkar bat ki pajba ki jing ya ki nong hikai ki jing ya ka ILP ka CAB ka ordinance ka MOU on boundary issue bat ki way haka ba ki riu pengor kim nang yo thia kim nang yo dem bat ki ai kali ya ka jing kali sha ai ken kine ki jingjia kin yalam yangi kum ka balang bat kum ka judgment reu ka bakerpang ka joble henrei ka dau tenrai jong kine ki ai ke baro kalong namar bu soitan usim ka jingdom udang temrau udang penlong brau ya ki breu baro ki bamane bat ki badem ya u bat kata para banget ngan ya tu ya pi ka kam sherkai bunsha ban ya ka jing riu mrau usim Babylon ya ki kun Israel hakapor jongonong ya tu lepa u Isaya lese kalaru banlong badon na peng jongi hakane kapor ki badon ya ki donot bat ki mensem ki bakia ki donot ki mensem ki bathaj bat ki bat ngausi rengkat ka jing no mensem bat ka jing do jing kermen ya ka jing em jong phi namar ba phikket ya ka jing ket ki bakia ka mensem bat ka donot ka jong phi bat phi tip shai kedar baka daw tenrai baro kalong namar bau soitan udang le donbor bat udang penlong brau ya ka jing em jong phi marwei la marwei bat phi don ha ka jing du jing kermen ka ba kraw haba phi pet ya ka menta bat ya ka ban sawan kala shai ha ka jing em jong phi henrei to kan mau bau blai lang ba u Isaya ha u ong ha ka ne ka por wat do jing kermen namar u ong ngadang trei ya la ka kam bat ngadon lem rengkat bat phi oh ya ki kon Israel kam tam hakito ki spor hakito ki spasnem kane kandai ka kubor kababha hadu kata namar hakajing em jong ki kon Israel kem ju poi perkat kem ju kan mau ba ublei Jehova ulang ublei ubadon bat ubadap ya ki jaka baro ki kon Israel ki berkat bo ublei ubaki ki syakri ulang ublei ubadon bat ubatrei tanghe ki sau kenro jong ka Jerusalem bat la shu banyo i bat banyo sneu ya ki jing dwai jong ki bat ki jing kyang ki jing lanyar ki jong ki wai shisin bakila jingai bat kila don jingai na Jerusalem henrei u Isaya ukren shai hakikon Israel bat hangiru menta ba ublei ulang ublei ubadablot ya ka bneng bat ka kendau bat unambu yalade tang hakat temple henrei wat hakat temple kabala pra ka temple kabala jot kabala pra ula bandon ru wat hangta hoj udon bat ki kon Israel hakajing lang brau bat kin namla satya
bandon jingai bat syabar na lane kimla bandon jingai na unong rai sam upen scam yakane haburuai yakajing rai sam ka jong hai ka sam ka ba spa lai pukandai kad khot ka ba pra hadu ka ba pawang shanongan lek no man sem jong me lane shanongan perri nak mat jong me ladangan kiu syableng medon hangta ladangan siang yala kajing cia hanyamra hakmi medon hangta kajing kwa jong kon Israel banlet pai pat shala kajong kari kajing kwa jong kon Israel ban sedang temai pat yala kajong kajing hala kajong kari bat bantai temai pat ya ka Jerusalem kan saurlong namaru blay udang trey yala kakam bat ubat mau hakileng hokti ki jong ya ka pertei barokawe bat kumjoro ya ka jing jonga ba jong pi shimet para bangai beit ki para mensem ke ba kordor ka jing lat ka ba kraw ka ap ya ki kon Israel ha ka jing say ublay yu say ras bat ka jing lat ka ba kraw tam ha ka jing pen yang abdia pi ka ap bat yang ilang baro ki para bangai beit ha ka jing ai ublay yu Jesus Christ ukun balakamar we jong banwan kumubriw hakado bat banyap halor kading na hakal bari badai halor kanikan nongrim ken bau isaya usanang syusyu ban pen bena bat ban ruai ban yakane ban pen shisha hakini ke kenten ki bat ngau tenat uong namar pen mino hakabakman bat on yalam no ru yapi hakabasok mi no para bangai beit nakajing long mrau hakane ka snem kabarem bat mi dakabakmen hakane ka snem kabatamai mi no para bangai beit nakajing snow si hakabakmen mi no nakajing du jingkermen hakabakmen bat mi no ru naki umat jing snow si hakabakmen bat kata ken kadeka kubor jong ka jingkot ublay yala ki jong kibriw kibadon hapleng jong ka jinglong mrau para bangai beit ublay ukot yanga badia pi hakane ka snem ka batamai ukot yanga badia pi hakane ka snem ka batamai bangin mino da ka jingkemen nakita ki jinglong mrau baro hakajing jongi bat bangin sedang temai kumbangi sedang ya kana ka snem ka batamai sedang ya ki batamai hakajing ka jongi para bangai beit yaki kon Israel kila deban syakring rau Babylon tang namar kajing lendet no jongki ya ublay ubalajit ban it yaki kila le pop ublay bat habakinong shon kiwan ban yale yaki kila shukla dubor bat kimla ban yeng ban yale persya yaki bat kum talaong balashuring mrausuk yaki henry mentapat u isaya hakalanong kabasaw po katkot kabaar uong ya kapop jong pilamap balay kadaw kalong namar ublay jong abat jong pi ulong ublay ubamap yaki pop bat yaki jing duna jong ibaro une ublay ubang abat pingi syakri ulong ublay uba ay yang abat ya pi yaka kabu kabatamay kilat ki kabu kibatamay uday ublay ubaong klat no yakabarem bat kner syaki ki kibatamay bat haba ublay uyo ban sedang temai haba ublay uyo yakalat ban trey hakajing jong abat jong pi om don tlet ban batay bat kane kalong kadak jong kajing long jing Kristan kabasisya batang kita ken para banget ki balamat yaka ki sngotu yaka para banget beit
ngin mi no na kane ka snem kabarim ha kabakamen. But ay bekikmat jong abat jong pikin pernai da ka jingkemen. Kadau kalong namar bau blay utrai ulayo ban pelaylot yanga beryapi na ka jinglong merau baro hakane ka snem kabarem. Bat bau Jisu ulayo ban syongsa haki donot bat ki mensim ki jongi. Nangta kane kat khot ka ong shu on yalam no ru yapi ha kabasuk. On yalam no ru yapi ha kabasuk. Para bangai beit ha kajing yat lenti kabat thamai ublay un yalam yanga badyapi daladehi. Bat unam ino yanga badyapi tang hakabor bat hakajing stadbriu jonga bat jongpi. Bat ya kane ka dur jong ka jing yalam, bat ya ka jing sumar suker jong ublay. Yala ki jong kibreu ngipule bat ngiyo iro. Ha ka kitab u Isaya kalanong ka basaw po kat khot ka bakatwe kalanong ka basaw bukandai kat khot ka basipo ka kitab ka jong Jeremiah kalanong ka balay puwe kat khot ka bakandai. Para bangay bait ki para mensim bakordor baro. Ublay unyalam bat unya hakmat jongi nang ne syakmat bat unyalam yang ikumta terter leng bakane ka snem ka batamai bat ngim de syu bandang syatem raw hakajing bomla ngim de syu bandang syatem raw hakajing bakla ngim de syu bandang syatem raw hakajing lorni ngim de syu bandang syatem raw hakajing bit bat kajing tarai sneu ngim de syu bandang syatem raw hakajing kim jeng mot kijing ya pat kijing ya pra ka bisni ka pihon bat kijing perkat ban bit ban biang tang yalade namar baune ublay ubayat hakmat jongi un ay hanga badapi yakilat bat ki kabu ki batamai ki bayadei bat ka jing pelat balayo map bat balap tepno ya ki jing long barim baro haka jing im ka jongi om tang kata kane kat khot ka ongro bat on yalam no ru yapi ha ka basuk bat pin mino ha ka bakmen bat on yalam no ru yapi ha ka basuk. Para banget kane kamut setia banang ne syakmat nadu mendakat sengi kajing sedang jongane kasnem tamai hadu bakot jongane kasnem kam syemut setia banang ne syakmat te nginom don jing nginom don jing wet sho nginom don jing ten jo sho henrai ngane tho yapi kajing sok kadon namar bangabat pi ngibut ya uta ubadon bor baro ubala job ya kapertai bat ubala job yo soitan kajing mi na kare kajing le pala ublay kajing pelat kabakraw kalong kilumba bat kilumret kin ya kaang penjam ya la kajing ruai hakmat jongpi bat kiding karengkeu baro kin ya tapkti para bangit kijing tau ba im joblay baro kin ya shimbanta hakijing ruai habala pentrikam yakamon ublay hakajing im jongi kijing tau joblay baro kin ya shimbanta hakajing ruai ban yaro yoblay hakajing kemen habala yo ban pentrikam yakamon ublay hakajing im jonga bat jongpi ki Hebrew kinget ya kajing long ba im jong kamariang bat kameram ew bat kadai kaneken para banget kabate ya kajing dai bejan bat kajing nyokor jongki ya kamariang kane kamkot tang kata kat khot ka bakhat lai ka ong shu shu
ha kajaka usya unmi udingse bat ha kajaka usosya unmi uding martel te kanlong kanam ya utrai kadak bam jukut kabanam oduno oh kajaka para banget beit hakabajudon tangkisya bat kisosya kan mi kiding se bat kiding martel kiding se para banget nadu kito kipor hadu menta kidei kiding kibajrong kiding kibaklan bat kiding kibabet ha kaba kilong kiding kibalar kamba nakabenta kijat jingtei kibabunjat kibabun rukom Isaya hangne umut ruban ong baki briu ublei kibala im hapleng kisya kibriu ublei kibala im hapleng kijing tenjo hapleng kijinge jong kajing im kin sakalalong kibriu kibadon ya kajinglong kababiang kajinglong kababha kibaklan bat kibalarkam hakakam bat hakajingtmu kajonguble henry ki sosya lane ki syabut pat hangne ki yeng nakabenta kajinglong jing im kristan kabomsan kajinglong jing im kristan kabom larkam kiding martil pat kidai kiding kibakisla jongki kiyai jerngam habaro kisau ayom kipu sentiu be tenat bat kipen mi ya kajing sma iube bat hangno habadon maki hakapor bakila pu sentiu kadon kajing sma iube kabasngo tenat hadu kata kiding martel namar kata kiyeng nakabenta kajing im kabanang san kiding martil kiyeng nakabenta kajing im kabanang san kabanang roy ha kajing long jing im kristan jong abat jong pi bat kajing im kabalong kajing kerku yaki weipat kibadon saudong jong kabakum kata kajing im bat ngam artatin ai ru em para bangai beit bau Isaya hangne umut ru banong baha kajaka kiso jeu ken me kiso tiang bat bandau blay unsay shibon hakini kitsngi napo kabalang yaki dingse ha kajaka kisya bat shibun kiding martel ha kajaka kisosya ne kisyabut bat klem artatin ai ruem baki jingker kuju blay kintuj haka balang kintuj haka imlang kasalang haka jingim jongi haka ni kasnem kabatmai kasnem ar hajar ar pulai bat pin mino haka bakmen bat on yalam noru yapi haka batsok te kilumba bat kilumret kin ya kaang penjam ya laga jingruai hakmat jongpi te kan long kanam yautrai kadak kabanam ot dono ti tublay un kerku un yarap yangi lengba kini ke jing puson kiba lengkot hakani kapor lengba jong ringat snam kabatmai kasnem ar hajar ar pulai na kabenta kaburam kajong u amen tungin penuai ngai ngu ya me ablay be mala ai hangi kaktin ka jong me hakane ka por ka bamenta ngai ngu ru ya me be mala pli yangi ya kane ka lat ka ba kodor kumne bangila ban pen sngo ban pen sawa ya kaktin ka jong me hakan dong kan shrot bat ki jaka baro jong kane kari ka jongi yarap yang ya try balengba kane ka khubor
ngila di siyaban pentrekam haka jingim ka jongi marwe le marwe habangin sedang ya kanika snem ka batamai ai bangin mi bangin yaj haka ngin yaj da kamen sim ka bakmen bal kloy ban inono yaki ai kay baro ki jinglong ki barim shadin jong ka jingim ka jongi banginang ban yabe syakmat syaprang syaneng syadrong da ka jingim ka bakoj ka ba penso bahaya me haka jingim jongi ai namar kata kini kiktin ki kubor baro haka bengelayo banya puson haka ne kapor ka bamenta kin syongkat kin syong tenrai haki donut ki mensim ki jongi iwei pe iwei baro bar habangin penwai no ya kane kapor pelat jeng ya ble de ka jingkerku bada ka jing don rengkat ka jongme bat ha ka bawai no to ai ba ka jing ai ka bada biang no Jesus Christ subutrai ka jing ijba ka jong ble pa bada bom jokot lembat ka jing ya slok ka ba thiang ka ba pentengen ka ba pensyat bor ka jong mensem bakut atau ai ba kini kilai ki belong hawai ble kini syong sa ki da don rengkat lembat ngilang baro kum ki parabanget ki riunget ki ru khujru ki ba don hakeleng saudong setelak ka pertai ki ba ngu ki ba dem ki ba mane ki ba syakri yame nadu menta bat hadu arta ki ba bom jukut amen. Mundur, laju berkat, kajing enjong iha pertai, manukeng baba, nidang laban trei, nidang laban ya, hasilan terjong kasne, hasil berkat. Long la, the cool
chinh em u chi su nong pen in ba un ya ya la ba un don ring ka man ka sin jam ba ni ya ku shu ku pa la tình yêu ya mi tha la cái khu ya mi tra na marching pa na marching spoon na marching e trong me na marching pa na marching spoon na marching e trong me Mila penpatrai Minum lasu ban batai Cintaku pamit tekerhan Hani Kiba mila penpatrai Minum lasu ban batai Longlah Teku Yame Longlah terku yame ha ha hallelujah amen ha ha hallelujah amen. Đây tăng đã ca chính nghe ba ôn bên em yêu riêng đã chính ai ấy u play ba in cả ram trong yêu xin na bên em đã chính ai ấy shu nghe om đây khi cam ba la le Om Dei Ki Kang Bangya Le Om Ki Kang Om Ki Kang Om Ki Kang Ba Pinam Son Saro Galong Ching Ai Ei Ble Om Ki Kang Ba Pinam Son Saro Galong Ching Ai Ei Ble Ca long ching ai e play, ca long ching ai e play, ca long ching ai e play, ching ai e play. Di kang học ba nghi lên, kỳ long kỳ sẽ đẹp cho, ngày tăng đã ching nghe ba nghi la. Ban lạc đã chính là đôi là bên em cả chính ai em shu nghe om đây khi cầm băng la lê om đây khi cầm băng la lê om khi ca Om Ki Kang Ba Pinam Son Saro Galong Ching Ai Ei Ble Om Ki Kang Ba Pinam Son Saro Galong Ching Ai Ei Ble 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 Ching Ai Ei
chính ai em Su nghe Om Dei Ki Kamba Bilale Om Dei Ki Kamba Bilale Om Kika Om Kika Om Kikamba Bilam Sosaro Kalong Chingai Ele Om Kikamba Bilam Sosaro Kalong Chingai Ele Kalong Chingai Ele Kalong Chingai Ele Kalong Chingai Ele Chin ai Ele Kasti Chingai Toshin Kawat lang rutoki Isumba meding ubamat Turpersyawa syepti Nabin inga ching ai Shunge Om Dei Ki Kamba Bilale Om Dei Ki Kamba Bilale Om Kika Om Kika Om Kikamba Bilam Sosaro Kalong Chingai Ele Om Kikamba Bilam Sosaro Kalong Chingai Ele Kalong Chingai Ele Kalong Chingai Ele Kalong Chingai Ele